Bad ha ka sien kaba nyngkong ba nga leit shato ban ïathuh ïa phi, ngam shym la rah media. Ngam ju kham rah media. Phim ju kham ïohi ruh ïa nga hapoh media. Nga kham rah media, nga la ïakren, nga nang khmih lynti ba ka kam kan beit. Hynrei hadien shi taïew ruh ka kam kam long. Kito ki nongpynïaid shnong hato ki pyntip sha nga. Ba dei namar kata nga sa phone ïa uto u manager jong kato uba pynpeit peit ïa kato. Bad ngi sa leit pat, nga ong ha kane ka kynti kaba mynta nga mut ngan da rah ïa ka media. Bad kumba ngi i sdang ban beit bad kin trei beit. Te poi sha kane ka surok. Mo. Phi, kane ka surok balei nga sa rah ïa kane? Namar hashwa jong kata ki don artylli kiba mih hapoh ki social media. Artylli ki shnong. Wat nym shu bakla ha ka jingkren ka jong nga, haba nga kren hangtei hapoh Ïew Nonglum ruh nga khlem da baroh da kaba burom. Mo, nga da burom ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong hangne ruh. Namar nga tip ba ha shnong, mo, ki don shibun kiba kyrshan ïa nga, ki don kibym kyrshan ïa nga. Nga lei nga la ong hadien jong ka election mar shen jop hi nga ong na tin hapoh Mawlai, na hapoh Nonglum, haba nga ai khublei paidbah nongshong shnong jong Mawlai. Nga ong peit, nga ngam dei u MLA jong tang 24 hajar tam kiba ai vote ïa nga. Lei kynmaw naduh mynta ka sngi nga dei u MLA jong baroh 50 hajar tam hapoh Mawlai. Bad ha ka jingphiah skim ka jong hapoh Mawlai ruh, nga da instruct haba ngi pynïaid ïa ka skim, nga ong peit, kan ym dei ban don ka jingleh shiliang khmat. Phi kyrshan ne ym kyrshan, kiba dei hok ban ïoh kin ïoh. Lei ka jingkren ka jong nga nga ïohi lyngba ka jingkren jong katto katne, kynmaw, wat nym shu bakla. Ngam shym la kynnoh ïa baroh ki nongpynïaid shnong. Hynrei katkum kaba nga lap, katkum kaba phi ïohi hapoh ki social media, kumno ba kita ki nongpynïaid shnong ki pyrshang ban pynthohbria ïa nga, ki pyrshang ban discredit ïa nga. Kynmaw ïa kane kawei, engineer don hangne. Itei i Bah Pala i don naduh kato ka sngi kaba nga wan ban inspect ïa kane ka surok. Ngan sa ïathuh ïa phi. Balei ka dei ka jingshisha? Hadien ba nga jop ïa ka election, nga dei uwei na ki MLA, nga nud ban ong ha kane ka por, I am the only MLA. Nga dei tang ma nga uba da leit ha man la ki shnong. Bad ka dei nga ïaid lyngba jong ka shnong ban ong ba ngan wan ha ka shnong jong phi. Namar balei? Ba nga wan ban ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Nongpdeng, jong baroh ki 24 tylli ba don hapoh Mawlai, nga leit ban ai khublei ïa ki jingkyrshan lane ki bym kyrshan ruh nga leit ban ai khublei lang ïa ki. Nga sngewtynnat. Namar balei? Na ka liang jong ka shnong ruh nga khlem ong ba phi kham shim khia, nga khlem pynmih ïa kata ka kyntien, mo, lane ïano ïano ruh. Mo, kam jong Deputy Chief Minister kum u PWD Minister, te dei kam jong u te. Ban dei PWD Minister nga lei tang ngan leh. Ngan ong ïa phi, ym dei tang kane, nga shna bun ki surok. Lada nga dei PWD Minister ma nga, it is his duty. Kam dei kaba long special duh kata. Ne ka dei kamram ka jong nga kum u MLA ban pynsngew ïa ka jingdonkam jong ka shnong Mawlai. Bad ïa kata nga la leh. Hynrei ba phin ong ban discredit ïa nga tu sngi, ban target ïa nga tu sngi, ka dei kata keiñ kaba ngam lah ban pdiang. Kumba ka long ngan wanrah beit hapoh shnong Mawroh ruh. Kumno ki leh? Ki ong ba ngi leit mih sha u MLA, ngi leit mih sha u MDC. Are haba wan ma nga, balei phim pyntrei pat na kata ka skim, nga ong nga tu sngi. Ha? U MDC jong ngi u la leit, u la dep ban estimate, u la phah ka proposal. Ha? Da hadien na tu pat ki ong no, u MLA, MDC khlem leh ei ei. Dei namar kata daw nga kren ha tu sngi khnang ban ïa shai, mo. Namar ngan ym lah lada ki briew ki sngap beit tang ka jingkren jong uwei u ar, kin ong tu MLA mat khlem leh ei ei sha. Mo, hynrei na ka liang jong PWD, GE don ne, ngi ïa wan lang bad i ban prepare. Ba lada phi dei kiba smat ban bud ïa ka jingrah ka jong nga ïa ki mat ki issue hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, kynmaw ka kamram kaba nyngkong duh ba phi phah ïa nga ka dei ban ïasaid hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Kata dei ba nyngkong. Bad ngan ong ïa phi, peit ka records. Bun sien wat hapoh assembly nga la rah ïa kane. Kaba na ka liang ka jong nga lyngba ki engineer nga la phah ïa ka proposal hangtei hapoh assembly ban rah ïa kane ka mat. Bad nga ïa rah na kawei ka por sha kawei pat ïa kiba bun ki mat kiba dei jong ka shnong Mawlai.